Ka ayom ka benengkong kadai ka ayom jong ka telang. Tegadi kata ka por telang kadai ka por jong ka jing terkong. But kadai ka por jong ka jing kriat. Baka niru em kadai ka jing yak lenti em ka jong way puway banget. Baka kadai ka por jong ka jing terkong yak ba ublay upen yat ria pi kalong tik. Kum tak kendau ka bau utrai kwa banti. Ban penluet ia kata ke kendau, ban penjam ia kata ke kendau, ban penkrek nak banta ban bet ia tahu sembai. Ka ayom ka baar, kadai ka ayom jong ka perem. Kadai ka ayom ka ba itnat namarba ka sedang ban khilung biang ka mariang. Ka sedang ban mi pelang biang namarba ka judan ru slap uba mau tu slap uba wan ban pen teleng ini ka kendau ban pen mi biang ia kata ka jingim naga ne ka kendau ban ngangai haga jingim jong wei pui bangai kalong kom ta ba anda fila ya lam ba ke jing tenju la fi ya lam ba kata ka jing sha shitam lam ba kata ka jing sha kriat ka jong pi lam ba kata ka jing sha tangan ka jong pi kom bau jisu ya apdeng jong kita ka jing sha berngem jing sha bersit ka jing sha that ka jing sha kren ben ka jing sha le ben kan wan bet ka ayom ka baar ka ayom jong ka perem. Amen. Bat kata di ka ayom am ka itenat ba baka ayom juga perem. Baka dia kata anda haba unong rep ru uladap ban penkrek kalau dia uru ban bet iu sembai ha kata ka kendau. Baka ni dia kapor jong ka jing bet. Bading ta uno no briu u bot iu trai iu hab ban bet si shai lo jong ka jing im hau trai maka ketien ka jong bleu iu sembai. Bau tau sembai am mdei tang ba un shudan ha kane ka ketien re ngaju ong kata bau ni sembai ude bandan ha ka mensim. Amen. Fiju iam ya kane ka Bible ha bala tang ka juing ni ka Bible kam juing. Tading tang ngaju ong kata lada ka ni ka ketien am ka dan ha po donut jong pm finum ing. Amen. Finum ing lada ka wan ke jing le ke jim ke jong finum ing ba ka ba kran hang ne ru finum poi shu du jok. Namar balai ba pidan ya ka ketien finum ing. Tagadi ketangi hak ban tristam kum unong rap uba tristam sidan unong rap uba jaitu yana inong rima siam kim jutia inong rima si dan iba itre lidan bat ngene yong ani pastor na arba jila ki ai plang tahap kemdot dap kemdot na sa sipang hap lek ot plang si kali bento tu masih babon le tang sipang bam la lut na ai la lut hab le biang kom ta na tia ar kan ta lai kan ta ba de heng ta uyo ban kem ye ki dut na ki masi ladam la ban le kom ta ki masi kinom la ban aidut tadi tagi sains mental ni teknologi mentang ayo i ki pendeng dak yet khamat ki masi ki yet khamat ki ba pen i ki ye ka bajernam ba hana ki yo i ke berjernam ki bam itu langyap ki bam ki sngo bam itu pelang jernam hana ki aidut shibun kadai kata ai bang inom long ki masi ngasi ong bay kata ki masi sya pendeng yet kemat jernam ia ka bam dai ru sya ong ka badai tading tangi haban Tresitam dakata kaba ublay ulai hangi kumba unong rep utresitam kumba unong kemdut uhaban tresitam ngi kumki banget ngi haban tresitam hakata kajing sekri kaba kenjaman sim kejongi. Amen. Mdai piwan taman tagas ngi ka first day of the year hadin nang ta pastor dep ong musakar ku wait 364 days ngan yo jingkar ku na bangalawan tangga kesini nengkong sawan wila cim senam just saying pensle habdan bika full process so hab yat bet nakata ka jing pen kre hakata ka jing that itu ki sembai hakata ka jing terkong hadin nang ta habdan sagawai pat bagata ka long ka jing bet bagade ka tangi haban bet. Amen. Haban bet ublay ubet you slap syaka kendau baga babal ka krani kata la nang ipuli na Isaiah kani ka lenong ka ba san pusan kaksin ka jong blay ka ong kumni namar kumba uslap uhiar
Bat kayor na beneng, bat kamju pai shate hinre, ka ai ya ka kendo, bat ka pen teleng, bat ka pen say ya ka, bat ai sembai hau tau babet, bat ukpu hau babam, kum ta ka long kata ka ketien, ka balami no na ka shintur jonga, kanom pai sudah hanga, hinre kan pendep ya kata ka bang snob ha, kan roi ru ha ka bang lapa ya ka ketien ka jong blay ka ong ba ublay ubet ru ya slap. Menamar bau bet yu slap tadeheng tangi i baga kendo kas dang ban mi jing im badeheng ta habangi pediang ya ketien ke jong blay bangi pediang ya tu sembai ubolong ketien ke jong blay banga nget kan wan bet ka per em ha ka jing im ke jong pi amen na ke jing terkong kan sawan ke jing po kisentir kis dang wan po ki jing thong kis dang ban mi badeheng ta fi expect ru mo ya kita kiso ya kaba pinyo ban bam ro bagata ka de jing em ke jong brio la da fila sha ya ke jing tenju jong ketelang bat haba fila sha ya kata ka don bet ka per em jong ke jing em banga garanti pi shisha katelangan lej ka per em kan wan pinyo i ya kata ka jing po ha ka jing em ke jong pi amen pin po ha ka buram ke jong blay pin po ha ka gi ai ha ka jing tre ke jing ta ke jong pi ha ka jing le ke jong pi pin i balada fila ban yai ne bat ban yai up bat ban yai sha pin i bet ya ka jing po ke bo blay pin po ha ka jing em ke jong pi amen ki brio ki pe ya fi men shwa i ter khong rau rau han rei hadien nan ta kin i ya pi shu i dhur dhur shi pur pur bet you roi try ni jing ruspa balai bapidon yauta oba ruspa ga jing jong pi namar bapidon yau tau slap ubalong ke ketien ke jong blai ke bapen po ya pi bau traun pen po yi sha kom ta ya fi amen nangani ke bater khong ga sedang banya sha ka tai ha ka ba kambes tading ta kadon ka ayom per em ga jingim ga jong wei banget ka ayom kum hau nong rap ubat yu tau sembai shisha ka jingim ga jong banget ga long ta fi haban bet yala di hau trau bet angi ngiring haban bet hau tra amen man laga sngi bet hau tra ga jingim ga jong pi ga jing mani ga jong pi ga jing shakri ga jong pi bet hau tra man laga sngi kran shafang tra ya tho nga jong ga ta ya tho lu paru yala di ga ga blame sele ga jing jong pi amen what you tho ya ga basni bon sin nga jong ga ta na ka por sha ka por ngi kum ki khasi gi ong kum noi gi khon gi ba gi khon ju gi khon nanda gi khon la long marat te gi khon la jong ta ka dang kwa ba nong fi nai ong shu khon xiu ong khon xier subang re hadin nang ta saki khon rupa saki khon renong wa jong shu khon xiu ong na ini di khon xier amen namar idei ba koridor jong pi ta ka dau pi ong bai kum tam pi pen kelamrat ya ki khon jong pi ta ka dau ka ni ka pateng ga jong i shu ong bom dan ka ta ka jing pen i habala da pen i si sham ngi dei em ki bla poi sha se ka kerdan long marat ngapet bun ki khasi men ta ki trei hapo ki wei patte ki buan nabar ki hap ong bai yasar ya kita ki manabar kababal ka kran ni kata balada ngi ngim ya tho lupa yala di kat kum ka ktien ban nget ban ya kat kum ka ktien ngin long ki nong tong bat ki nong tho ding jong no re jong no mar ngi kran ba ya ga ka basniu kun kamrat kun ka kso kun ka dakat ngi kran ba ya ka basniu udkhar mane rang ya thu khana ding ta udkhar ong na ni mama pap tu itna bargia wong nak pop kala roy palat udkhar uam dei ukrstan ui kata imat namar bakal abun palat ke pop wong tau udkhar ngisin wong malabun palat ke pop ni tak tahu em ni kejenjar dan jing suk ka berthai wong usutu deh kata tegede kata ngi kum ki banget ngi haban ya tho lupa ngi haban emru kat pembaga ketien ka jongbai ka kular ngi amen haba pitip ya ka ketien ka jongbai baka babel ka kren ya kata lada pidei ki bapen sengo bahayo blai ecclesiastes aral pun rebong bagi ta ki bapen sengo bahayo blai un ay ka jing suk ya ka jing kemen un ay ka jing star un ay ka jing tip but yau ta ubam tip you blai but uta ubam hok
Ublay pelong iu ban lum ban kan show hadin nang taun ai pat show bahok. Pingat je kata. Bagas spak jeng marwari berkait wan sapi. Ha? Kam dai baong mga kaong ketin ke jeng ublay. Amen. Amen. Pimianget bahar na kata. Ngat nganget ha. Amen. Nganget. Butrai ule kata na maru dap kular te unle be kata. Bad omdan ke bamla baru trai sin bau laong kan long bet. Te kalong ke jing thala ya yauta ken ubam hak kalong ke jing thala ulum ukenton baru ai syauta ubahak. Kababal ka angkom neru. Fi lada ngim jan shu trai balada ngim pen sngubhai oblek ke baja the people proverb khat san gat khat ar khandai ka angkom ne utrai ulong jingai na ubamman re usno ye jing duai jung bahak ka bamot lada philong ki bahak ha utrai usno ye jing duai ge jong phi amen kan wan bet kata kapor jong ke jingker khu ye ke jim ke jong phi kapor jong ke jing pho baka babal ka kran ni kata ladang i puli hang ni ngi i biang puli bat nga proverb khat saw ka khat khat bai kong no ya ka ying jong ubaman on pen kelon henry ka ying jan jong ubabet kan nomor baka dei kapor jong ka perem kaying jan jong ubahok kaying bangla jong ubahok na kaying trap jong ubahok kata kan pu bet o ngan pu how try ngan pu how news nem nganum butu ngan pu amen iro try banganget haba fi syakri try pila ban pule tu ka dekat ka arfu ar ka ongkom no de hang to ka ong no proverb khat lai arfuar ka ongom no ubreu bobha un ino asa e ka benta pateng ha ki khun jong u bat ya ka spa jong u nom jong u nong ka ongom no la tengka ya uba ka daw ka spa jong bom hok ka sawan la sifi ki banget amen pi plit ya ka jingkang wi singi shi bet ani shikror adap tat lem no abenut dan ai ko wish po nam no na skuro lang ano ko wish po ha kano lak si po lak ayo oi kali ba besa tadi kata ngi ha ban ya ka por jong ka perem dei tang musyu sakut sa aga telang kanwan bai ka por juga jingker ku ya way po way banget bat kata ka jingker ku kam sa tang ka por perem kawan sa ka benta ka balai ka benta jong ka jing up